Hakaway ka jingja ka bas ngausi, way urang ba Briew balatip kerteng kum usuku mejar sau pos nam kerta, ubasyong basa hadaun ge nongpo ula Pynkut yala ka Jingim ha Tyllai Phasi. Hakaway ka yingsa kabadai ka benta ka basyatrai jong ka building ka badon hanongpo. Utay urang ba uba ladon sangut ki khun bat uba 13 ngi kat bayo bat namar ba syem la salang bat ki khun mentala bun snam ulahab ban thia met kat shabalam. NEHU menem step Khubor Khuborjylla bagi Peit ba ki bayat bayang na jan kate jaka kilalap ya kamet jong ute urang ba ulah sedien ha we Tyllai ksai bat mar kila pentip no syakinong penyat snong bat kumju syakibor pulet kanong po ki pulet kanong po marayo jing tip ya kate jingja kila poy ha kate jaka ban penong ya kajing tokit bat harengkat kajing adon lang ki bahayeng ki pulet kila law no ya kate kamet bala sedien ha Tyllai bala penkit no sya civil hospital nong po.